Lada pila tam sapu sausnam but pila dan menopause tisngau kemba pimla yo konshu kadeniam Henry but ki modern technique jongka IVF nginla ban monra menstruation but ka uterus jongpi nginla bangin penbiang ban yo kon but pin yo I ya ka result ka babiang Hadian bakaladon ke jingja jong ki syukurim ki bana ke jala Madhya Pradesh bat kamtam habala lap ya kemet yap jong Raja Raghuvanshi ya kabala suba ula syapnyap ki kubor ke la sapriang stat ha ke la social media ha kabala kento bat kenno persya ikipat ba ke jala bat ya ki bor pulit kena ke jingja kala long sendon kum ke jingsya pentok bria bat jingsya penbut nam ka than sora kepada ke jaka jengok kai ke bapau nam emtang hapok ke ri India hendrai ha ke perthai hi barok kawai kane kala kata emtang ya ke jing sngau jong ki pai ba hendrai kala kata ru ya ke jingwan tu ke nong jengok kai syakane ke jaka Beras kata katan seorang kedai jaka ke bapau nam kemudian ki klau ki betap ki riat ki ram bat ki ksat ki bana rempum bat kani kala kringi pat ba baki nong jong kai perthai na kaleng ki jela jong kari India ban ki wai pat kiri banwan ban pet dala ki jong ki khamat ki jing internet jong kani katan Ndri menta omtang bagatan seorang kala syapan bot nam ne syapan thok bria ndri lapan thok bria ke jela berokawai rengkat lang bat ki pat ba bagani ke jela ne kani katan kemudian ke jaka jong kai perthai ha ka baki long bakam long syok basingan benda ki nong jong kai perthai kani ke jeng pensa priang ya ki kubor ki bam shisha ki national media kala pen smosi ki pat ba ki basa akatan seorang ki ba kamai jakpo leng ba ka kam jong kai perthai ke jengja jong shikurem ki begentop yo Raja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi kala long ke ke ba kem shim lapoi perkhat ba ke jinglap ki pulet ka met yap jong raja na ke jaka ka balong riat ka badan hajan ka ksat wei saudong kala long kumbai yo torong besen ya ka bagi pat ba ka katan kem shim lamot dur bandan ki ba shim sinan ke jing im jong ni nong jong kai perthai halol ke jingja ki trashnong ki long ba ka long ke ka basngosi begentip shapang ka jingja ka baja aklep jong ini ki argot shikurem bat kumta hadian belalap bo kurem ulas apniap baki long ba ka jingsha kan tho kala kata jor ya ka jing snow jong ki pat ba ka than sora ki ba kamai leng ba ka kam jong kai perthai Lepan pauru ke jing snow si ba ka ni ke jing keno ba ka jing ka tho ba klam nong rem da kabalape da ubrut ya ka jela berkawai kede ki ka ba kim snow ya hap ne ka ba kim la pediang ilong namar bagi syariat teli ban kamai leng ba ka kam jong kai perthai kum ta kinong song snong than sora ki la priang so bha bat le bha ya baro kinong wan jong kai nang ba kin pen priang pre ko kubor ka bahas ki pat ki brio hasora bagi de ki babha bat ki bakloi benera bat kani kan penslor bat kan krengi kinong jong kai perthai ba kin wan tu chkani ka than kilong balada ka than sora ka sya pen bot nam bat kan kata kinong wan jong kai perthai kum ta ki bobon kinong song snong ki basne atli leng ba ka kam jong kai perthai kin mat ya ke ka basmusi ha ka be de bat ka kamai ka ji jongki ba pila pun patai kendiat di dan iyo ban ang lor katu ke jingja di arut si jor ma ba di silok iwan sang ni ke jaka ndai ka baya ka medjong tu surang pat lalap ka mediap na ka jaka sti sero atau ka ta ne ya ka di ke thiet ka let ka wan tu toris ar ni ka jaka kata hiba khoi ba kuni pli ba seng ni dukan ni bare khanang tam ta kitoris ki ba lej wan rum naneng ya kamai cha tan ni barit ne kalong ka pentut kalong pensong seir na man khniat ka pentut no kinong wan nong lej jeng kitoris makam lo kam song sangat chu ba ju som chua pila pun patai ba ni kum ni jingja kila ju jateng men chua hiba pa ju so kan cha ni ja ta sin ban kom tai toris di wan sini ki kemen kebawan kiwan dah kawan balai lu cilik laju balai lu menjudan no jing thok bria ju thut ang baja sik tam tan aku jisu sene badan ni jisu sene ni ki baja mner tam mangi nong nong mak bantip bah honor kom ru snow sum ai phi ba la kom perkhat ne ba mju jam nam nam ta ba wan long ne te snow sum ai ki ba wan ki ba lej mo pli lek kom na ko haba berbar nduk dan tam mentah te kala ju jateng men chua kum kini ki jingja phi paju mana ban jap kom ne arngut ku ba wan ki ba lej tang mentah sin
kita ki batu ba lu te rum ju bana kan ki wan lej bi ki wan bej itu bej ki ne ke terus ki so hai kan ju tang mentai ka wan lok ya alor gini ke jinjang ini buat turis kila duna ba wanang ni la dun na pi tang men hau ta ui ta yo bat menta la ya peri ba menta la da dun na kala kan ja hijar iso sun ai lam bikin namar ba banak menta ta fi ma da ni so sun ai ka bom dun tu hi ken ba plikan rat long kinang yawan kai nang ban so bahas tenat ma teman jan om ka to jing ja ta ki so ni berkat sun ai te halor kini ke jinja kini ki turis ke komwan sini kum ka duna ne ya kata long ba chua ki khamwan hi ta bana dik ra khamwan te tang ba long la kham dunai na mar ta tayo suntam sabas lap te mangiru hantam mobay ay ngim du ya don ngim da ya tip tikenate na mar ba ong baka jabas lap ba ne ba kimiawan nam tai tarung tip ma ong te kiting banayong kita terong sosun ai hi kini ki jinja kini ki snong jong pi kila ju jateng chua na em phi ba pan du jan der em na du men chua men dai men thar pa du ja hi phi ba tang ta kalau nak wan ki turis ini sini ki wan suk musim ki suk musim le hoi ki wan suk musim namar ba ne haja ka jong ki suk musim hi namar kim tu yap khanai er namar ba du don ta kata ka long kum nom no ba kala ka er hi hi ru ya bhang em ngat hi ini jing ti barit jong hi na perkhat ya kata am ngi kum kinong song snong ne khamtam abangi ya kamai jana jakpo anak ni gitan chene na makitores bunsen hi karba kitores kiwan ki ang makibri bo pha kinang ne ngili bu na tang tang don kaski baslap ro bakiwan kitores ya ben pten ro sega jaka ban ngijuli pedu kumini gi jaka ne kumkan kapur te ngijuli pedu itigi yo dan le se bege jigi gimjusha de habaka ja kum to kabas ngusi kalong ba kini gi tores bawan nadu na Delhi nadu keleng-keleng jung naga ri jung indai mentapan kila hamduna ndai ka kai wa pelong yang menta kumki benok song sinong isngo ba kakta sya ya ka pla ka jungi ka chakpo jungi namar ba ngai skam ba kene ki kai baro ba jam kamdai kumangi kitha jungi chene ngile kan nei mangi kemen ba kini ki nongor pikai ne ban kinwan ba kinlong ma ki ajak po yang hi ndai kabas ngusi kalong ba ngim tip ngim kai baja kai ki bale ngim tip ya kata ndai ngi comments kham ba kum ka kajing thumu ka sarkar klabu kamot donbok bakin lap kin semno ikini ki taki breu ki baja lane taki syukurem ha we la lap tang ba long kita ki syukurem taka kan theru tombok lamno jing sisa khnang ba mangi sene katha jongi sene kanum don chu kata kajing ya kajing du nong le se ba tang nak to kada ba ki ja andai kinu kimia wan syu kini ki tores kila duna mar kitieng namar babun kini ki tlat phai kubar mata ki ong ba kidan ki ki ba hangne ki than jungi ba kidan kita ki kum ki gang lane ki ba pen thobrea ne ka jala ka jungi lane ka than jungi baro ne ngi kum ki nok song sinong shangi dap ka jing susi ka khra ko ba langba ka ne ka jingja ka pechisa ka penduna sya ya ka ne ka jingyo jikot jungi ya ne ki than jungi sene khamtam mangi ba kamai jak po na ki than nidap sya ta kajing susi ke bakraw ndala se pan ngi kermen skam ba ke ek ba ngi kane khbar ka ba ai nga menta kalong ba ngi kim nok song snong ne gilong kibri ba ba ngi kwa sya ba ngi sngotanat ngi long kum siparlok ki tores khamtam kini ki driver kinai wane kendu hangne ki than jongi ki sotanat ki juwan man kapor ban ngi ongi coba ban helam kini ki paralok parajor yang fi ban wan pikas ne namar ka jakar ko itanat khamtam mangi kum ki nok song snong ru ngi sotanat khamtam kidon kini dukan hane ru kini ba kamai jakpo ane ba pli kiba don ki long kemi kiba kham nong sumar don ki khun kiti ki kamai jakpo na kene ba mangi kum kinok song snong ngai scam ba kitores kinum don kano ga jingtiang dei mangi kiba don hangne ngi jukai ya ki ba ngi jualam ki jaka kiba ngi bu tangteng la se ba ki jaka ki bolong red long ram kumne te ngi ju le yalam ya ki ngi ju snang ya ki ba ngi ju dei ban jingi la ne ban yu ban mar ki jaka la te le se khajing long bre ki bon kiba
hap no la ne ki ur ba klaya ban tin ding ngi ju pten ya ki le ngi ju alam ro ba ngi ju sha ro ngi ju kuntu ya ki ro ba kim dai ban jingi ha ki jaka ki bom dai bat ra ki kwa ban jingi ngi alam ki jaka ki ba khamren kham jendong khanang bakin lai na no no ga jing musa Hakabay day begini kejengja kebasengosi bakurkom patai kubor haki national media bat kirensan social media. Kidung jengok kai pertai kibelawan kai batwan sakai seora kilong ba katan seora kadai kebasingan bat kim lamat kanu kejeng haba kilet kai kijaka jengok kai kiberan hakeleng kijaka. Ndrai kilapen paupat ba kamlong kebasingan kidung jengok kai benlet kai hakapor menmir kamtam haba kelong ru keba bah banyak kali namar kejeng reban ulo bat kan pha shibona da point ashikijaka sa hakapor kandai bजे नेशपो बजे menmir. के बात आ रहा है कि जहाँ पे मेघालय में जो है जाना सुरक्षित नहीं है, तो आप खुद यहाँ पे आए अपने परिवार के साथ, तो आपका कैसा लग रहा है ये, क्या है ये सही? मेघालय ठीक है, सेफ्टी के हिसाब से रात 8-9 बजे के पहले होटल चले जाइए। नाइट सफ़र अच्छा नहीं है। नाइट लाइफ एकदम कोहरा हो जाता है, गाड़ी चलाना भी तकलीफ जाता है। सेफ्टी के हिसाब से 9-10 बजे तक के घर होटल वगैरह करके रुक जाएंगे तो ज़्यादा बेस्ट है। अदरवाइज घूमने में कोई तकलीफ नहीं है, बाकी सबका नेचर अच्छा है, सब कुछ बढ़िया है। Of course, this is a very, very unfortunate incident, and it is something that we have not seen in Meghalaya before, this kind of incident. It was taken all of us by surprise and all of us by shock, in fact. Even the local people are very surprised. The local stakeholders in the tourism sector are very surprised and very concerned. So it's something that we actually never expected. We all know that Meghalaya has always been a tourist-friendly area. We've always ensured the safety of tourists. So in the last many, many years, lakhs and lakhs of tourists have come. So this is something which is very out of the ordinary for us also. Having said that, we are very, very sad, of course, that this kind of incident has happened. And my deepest condolences and respects for the family members. I know it's a great loss for them, but I want to assure the family members that we are working overtime to make sure that we get to the facts and the depth of really what happened. We're all not very clear as of now what the sequence of events were, what happened, how it happened. We are still looking for the wife also of the individual whose body was found. We are also concerned about many factors that are there. But as I said, it's not just the government and the police. The entire society, the entire community, and the entire stakeholders have deeply gotten involved in this because now it is, as I said, it is it's a matter that's of great importance to all of us. And let me assure the family members that we will leave no stone unturned to ensure we find out the details of the facts of what really happened, and also try to work as fast as possible to find the other missing person who still we have not been able to find. It is important to get into the facts of the situation, very, very important, and the truth must come out. Therefore, whatever steps that are required as per the situation, we will take appropriate decisions then. Right now, it's too early to say what's happening and how much we know and how much we don't know, because there's so many missing links and factors even now as we speak. So therefore, it is very, very early time or early to say exactly how to move forward in the entire investigation. But as I said, we will leave no stone unturned, and whatever has to be done to get out the facts and to make sure that the people who are responsible for this should be brought to books, the state government will leave no stone unturned.